ngai khoblai ya phi ki ba pet ya ka video ka ka por pat ngapling sko bhar ya phi sha ka channel ha ka por ka ba manta nga kwa ban wan ra sha phi ya ka jing puson ka ba lingkot ha ka ba ide bat ki shipho hukum ya ka bangla sedang mentala slemem en ringam shim la pat ban peteng tinget ba nang ni syakmat ni la ban yo ya ki video ban pakana mangla ban pendep ha ka ba ide ba ki shipho tali ko hukum hakari ka por ngin pet ya ka hukum ka ba ningkong ka bingi shem hakalenong ka ba arfo kitab Exodus ka dukhot ka ba lai kani ka hukum ka ba ningkong ka ongkum ne menom yo ikiwe ki blay na lor jonga ka ba ningkong nga ka ba nong ba kani kadi tang ka hukum ka ba ningkong haka jingbu rinti ki shipau tadi ki hukum henry ka long ka ba ningkong ru wa ka jing long kong san ka jongka haka jing long kraw ka jongka ladak ni day ban sedang ban kongu ya ki hukum ki jomblay ni day ban sedang nakri ka hukum ladangi ngim sumar ya ka ka hukum kabamot nginom la kin ban sumar ya ki we par ka hukum lani ka jing sumar ya ki we par ki hukum kin long ki ba klem nong rem de halor jong ka hukum kin balatay ya ki we par ki hukum kani ka hukum kain kalong ka kami ka ba penkha ye ki we perki hukum kalong kum ka tenrai jong ka taka ding ba jong ka hukum ha ka ba lada kani ka tenrai jong ka hukum ka beningkong kayo ban su thien kalong ka ba scam kum ta ken ki te ki we perki hukum kin yo ban seiso ngan ban beng sa chisin kani ka hukum kalong ka beningkong tang ha ka jingbu renti ka jong ka ha preng ki shipau tadi ki hukum hari ka long ru ka hukum ka ba kongsan bat ka ba don kam tam na ki hukum baro habala kli yo jisu ka ka hukum ka ba kongsan na ki baro u jisu juba ba ka hukum ka ba kongsan kalong ka ba ningkong ban yo blay da ka dono da ka mensim da ka jingmot ba da ka bor baro par ka bar kalong ban ki para marjan kumbayalati kamu mun u jisu ushim ya ki shipau tali ki hukum bat upya ki tang haki artli ki hukum kata kalong baro artli hi kadi ka hukum jong ka jingi hande ka ningkong kadi ka jingi yo blay ka ningkong kalong ka jingi yo blay bat kata ka jingi ka jongi yo blay ka penkha bat ka penla ingi ken bangin pat ya ki para marjan kum tangi shem wat jisu hiru ong ba ka hukum ka ningkong kadi ka hukum jong ka jingi ada pin pet bha ye kadi shipo hukum kani ka kitab Exodus kalonong ka ba arpau lapya ye kani hukum haki ar benta ka hukum ban yo blay kata kalong southly hukum ka beningkong bat nriwtli ki weipat kidi ki hukum ban ye ki para brio nginumla ban yo ki para brio lem para ki para marjan lemdangi nang shwa ban yo blay hakanu ko rukom pat ka jingkli kalong banganga ong bakini ki kintin ki bangingi shem hakalno hakadkhot ka balai ka ba ong men yo ikiwe ki blay na lor jonga ka kren chabang ka jing jongi yo blay pi habagani ka tin ka jomblay ka ong menom yo ikiwe ki blay na lor jonga kamut setia ban ong bakidon kiwe pat ki blay but ublay Jehovah ulong uway na kita ki blay but ulong ubakam kraw ubakam klan bani ki blay but ngidey kin ban jid yo kat kum ka jingi kai jong ka tin ka jong blay ndan uway pat ublay na lor ublay jongi tang ma marway hi ulong ublay ka jingmot jong ka tin blay hi ka jingmot jong ka tin bahu hi kamot ba ulong marway usyong marway ndan uway pat kabala bandon haka kerdan kaba ya maringkat badu ndan weipat ubala bandon haka ju ka kerdan dan haka ju ka jeli haka ba udan usyong marway bat katahi ka penlong yu bonong blay ya ubangi ngimane tikemod yu par gini ki kentin ka ba ong menem yo ki blay ki blay nalor jonga pi kini ki kentin gini ki kentin jong ka jingi hagani kalendong ngi iyo blay kum uta kini bula pelat ya jat benri Israel na kata ka jinglong merau par hadin ba ula pelat ki ula le ya kata ka kam
ka jong ka jing pelat ya ka jet benriu ka jong ha ka ri ka sngi ka ba dap kin da ka buram ka jong ka sngi kin ha ka ba uto ulo o jong ba ka jing don jo ka ting shan bat ka dap hau ta ulum bat kini ki kon Israel ki dam hathem jong ta uli ulum I kum ba ka ri ka sngi jong ka jing shong kurim ka sngi ha ka ba ublei ushim ya ka ni ka jet benriu kum ka kurim ka jong da ka ba ai pat ya ka ri ka jing tho ya kanika kot jong ka jing kular kum kini ki sipo hukum sha kanika jabri ka ba ushim ya ka kum ka kurim ka jong badon shibun ki khat bible but ki jing kairu pangishem ba ublei uyo ushim ya ka jabri Israel kum ka kurim ka jong ila de ngiyo ya ka ba kum ka ta ka jing mod ngin sngo thu ba pleng haba ublei ong men yo ikiwei ki blei na lor jonga ukurim ongenya ka kurim ka jong ba phanom yo ye kiwei ki blei na lor jonga lani ba phanom shim yo uwei pat ushinrang ban longken ukurim jong pha don shibun ki shinrang ka bakala bandon ka jingidei henry kita ki shinrang kimdei pat ki kurim ka jong ka namar ukurim jong kani ka jat rio long tang ublei balada kani ka jat rio kalet bandon ka jingade ya ki wei pat ki blei ka bomod ka klem kata kani ka badning kong ngingi shem hangni ba ublei kumu kurim ong ya la ka jong ka kurim ba pham dei ban yo ban shim ya wei pat kum ka kurim jopa na ba tang mangahi marwei ngalong ukurim jopa ada phale kum ta phapin khen ya ka ta ka jing ya te jong ka jing e kum shikurim ka bangi don ka ba arpat ublei ba ong menem yo ikiwei ki blei na ror jonga ong ba kani ka jing e ka ba pha phadon yanga kani ka jing e ka ba kerpang kani ka jing e ka ba tang yanga hi marwei phanom la kin banya benta lem ya kani ka jing e shikiwei pat kum no kala banlong banga kum ukurim bangnya sam lem ya kata ka jing e ka bangdon ya ka kurim ka jonga shakawei pat ka kentai ngala banon ni ka jing ikiwei paki kentai hari kata ka jing ka bangadon ya la ka jong ka kurim ka ka jing ka ba kerpang ka balong thik ya kani ka briuhi marwai bar onam la kan banya sam ya kani ka jing bat no ru dena kata ka daw hakani ka jing puson ka balingkot ngakwa banwan ra shepi ba phin yo I ken ba hakani ka dukhot kabalai jong ka kitab Exodus kalang arpau kal hukum ka baningkong kani ka dekhot ka khot yanga bat ya phi bangingin I yo blai ka hukum ka ba hajrong tam ka ba don kam tam ka ba kong san tam kari ka hukum jong ka jing nginum la ban shakri yo blai klem ka jing ka jingmani ka jongi yo blei ka dina mar ka jingi bakata ka jingi ka ba ublei udawa nanga na phiru kamde ka jingi ka ba sting ka jingi ka ba halor tam ka jingi ka ba hajrong tam ka jingi ka ba kentang tam ka jingi ka ba amla shu bani lu jor ba kanu ko jingi ha ka ni patai bakata ka jingi ha preng shikurem ka jingi ka ba penlong ki ka wei kumta kan ublei ukwa ba ngin I yo kumta hakani ka jing puson ka balingkot phi ka snap ye ka jing puson nga khot ye phi ban nga khot ya na tungin ko ngo ye ka hukum jong ka jing ye what's dang na ki hukum sedang na ka jing ye hatu ka don em ha ka do not ka jong phi hatu ka don nem ka ta ka jing ha phi ka ta ka jing kwa ha ka ba mong yong ni ka don ka ta ka jing sho jing ye yo blai ndai ke ke jing sho jing ye phi ke jing krao ke jung ya ke jing phi ye o blai ye ke ka ba u long ba ka ta ka pen long ye phi ba phin ye ju ba phin frang ye o ba phin kwa ye o la phi don ka ba kum kata nganong phi kan niam kan phet che jingai ba ka jing im kan wan ba phi la ban im gen ke jing ka ba rup lei kum ba u blai u kwa ye phi la da phi la da ngi ni sumar ye ke di hukum ka baning kong kata kalau ban wat ban tenju langi don ne em kata ka jingi ka ba kerpang ka jingi ka hajrong tam kum ka jingi syukrim hanga hangi de hangta ken bengi lawan yo blai
Ngay bagi ke jing puson ke belingkot kalong ke jing mentoy bat ke jing kerku yapi ki basngam. Men om yo ye kiwe ki belai na lor jonga. Mdon so wei pat u belai yo bangi ngila banjir. Om don so wei pat u kurim yo bangi ngila banjir. Akot yapi namaru khun jo u Jesus Christ. Hak kitab kebarim ublay ula pelat jaga jat beriu Israel na Egypt mentah ula ai kuat yarau khun jo u Jesus Christ ban yap halo jo keding fna ban baun pelat ingi ken nakan jinglong merau hak dika perthei jong kapap kenang bangingin nyolong ki jong u baru nyolong ke jongi bangingin dan kita ke jing e kum ke jing e apring sikurim kaban penlong yang ni kawai. Nget bagi ke jing puson na ke ketin jongle kan pen khi happy kan pen kersoi happy dia ke jing e ke ba shisha ke jing e ke ba kentang yau belai pantang ya u himarwai ada don ke wei ke jing e ke ba kraw tam ke ba kentang tam ke ba janai tam ke ba phidei bandon ke ba phinum la ken ban ya benta ban ya sam lem bat no to ai ba ke ke jing e kan long ken tang yau belai jong pi bola pen im baru la siu spai pi namar kata hi ken ke dei ke jing mon jong ke jing mani ndon jing mani klem ke jing e thi ka pen kha ya ke jing mani ngin sia shempat hakoi pat ke video ublai un kerkhu yapi amen.